khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha ka jingjia shah thang ki trok ha karkhana Star Cement, kaba la jia hynnin ka miet sngi U Blei ka 18 tarik Jymmang 2025 ha Lumshnong, u Additional Superintendent of Police ka East Jaintia Hills District ha u kyrwoh khubor u la pyntip ba ka jingjia shah thang ki trok ha Star Cement ka dei hadien ka jingshah ïuh uwei u samla uba ñiah ïa ka trok pick up ha ka trok Star Cement. U Additional Superintendent u la pyntip ba ha kaba nyngkong ka la don ka jingïatyngkhuh hapdeng katei ka trok Star Cement bad ka trok pick up kaba la ñiah da u Khasi, kaba la jia ha surok NH6 hajan ka shnong Wahiajer. Ha kane ka jingjia tyngkhuh kali uba ñiah ïa kane ka trok Star Cement u la phet noh na kane ka jaka, hynrei u nongñiah ïa ka trok pick up bad kiwei pat ki la leit bud dien ïa ka trok Star Cement shaduh karkhana Star Cement. Hamar ba poi ha katei ka jaka, u driver jong ka pick up u la kiew sha katei ka trok Star Cement bad leit ban shoh ïa u driver. Kumta une u driver trok u la pyrshang ban phet bad ñiah ïa ka kali shakhmat bad ïuh ïa utei u driver pick up uba dei u Khasi, ha kaba u la ïap ha shen. Hadien katei ka jingjia, ki paidbah kiba don kumba 300 ngut ki la rah da ki wait bad kiwei pat ki tiar pynmynsaw bad ki la leit tur sha Star Cement bad sdang ban pynjot ïa ka jaka shong u nongap, ki CCTV bad sdang ban ktah kti ïa u nongap pahara. Kine ki paidbah ki la khang ruh ban pynkynriah ïa katei ka met ïap jong utei u samla, ha kaba hadien la ïoh noh ban shim ïa ka met ïap bad la rah noh sha Civil Hospital Khliehriat. Hadien katto katne minit, ki paidbah ki la thang 14 haduh 15 tylli ki trok kiba la pynïeng ha ka jaka pynïeng kali bad ha ka jaka jong ka Star Cement. Ka la don ka jingïaleh kaba jur hapdeng ki pulit bad ki paidbah ha katei ka jaka, ha kaba ki paidbah ki la ktah kti ïa ki pulit pynlip ding jong ka Star Cement bad sdang ban thang sa ïa ka kali pynlip ding. Hynrei hadien ba la wan poi shuh shuh, ki pulit ki la lah ban teh lakam ïa u paidbah bad la ïoh ban pynlip noh ïa ka ding na ka jingpluh ha kitei ki kali. Ki pulit ki la pynlong ka jingpahara kaba jur ha Star Cement ban peit bniah ïa ka jinglong jingman ban lait na kano kano ka jingmih biang ki jingkulmar.